Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Beh Deiñkhlam jong ka Seiñ Raij Jowai kaba la sdang naduh ka 6 tarik Naitung 2026 ka la poi noh sha kaba kut mynta ka sngi ka 9 tarik Naitung 2026 ha madan Eitnar hapdeng ka jingiphuh iphieng bad ka jingwan ki paidbah ban sakhi ïa kane ka tamasa lehniam tynrai kaba pawnam jong ka Ri Lum Jaiñtia. Ha kane ka sngi la wan ïadon lang da u Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sarma, u Symbud Myntri Rangbah ka Meghalaya u Bah Sniawbhalang Dhar, ki Myntri Sorkar Jylla ba kynthup ïa u Bah Lahkmen Rymbui, Bah Sanbor Shullai, u Bah Wailadmiki Shylla uba dei ruh u MLA ka thaiñ, u Bah Kyrmen Shylla MLA Khliehriat bad u Chief Executive Member ka Karbi Anglong Autonomous Council u Dr. Tuliram Ronghang. Ka Beh Deiñkhlam mynta u snem ka la rah ruh ïa ki khubor kiba don jingïadei bad ka jingpynneh ïa ka khuid ka suba, ka jingsumar ïa ka mariang, ka koit ka khiah bad ka jingtei ïa ka lawei kaba bha. Hadien ka jingpdiang burom ïa u Himanta Biswa Sarma, u Daloi ka Elaka Jowai, u Paramon Kynjing u la aiti ha u da ka wait mait lynti jingsuk kaba long ka dak bad ka jingangnud ban wanrah ïa ka jingsuk bad ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ka Meghalaya bad Assam, khamtam halor ki jingïakajia khappud. Be with you as you witness the celebration. A small token of love and appreciation from the member of Seiñ Raij Jowai has been handed to our Honorable Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma. Thank you, sir, once again. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.